Gear up for the ultimate biking experience on the 1st of Feb as JN Suzuki presents the Riding Fest. Come be a part of the sporty rideverse. Hadien ke jinglei pun ujor de kinong snong ka snong shakhoi kuna how deputy commissioner ka Riboy district halo ka jingbam pentrei hok ya ka scheme RIDF arjar arpuai arjar arpuar nabat kabala pau perthei ha ka RTI nakaliang deputy commissioner ulabtha ya ka magister ban lejurip ya ka tega kam kabala pentrei ha ka tega snong ya ka ni jinjurip la penlong ha ka arpkunai tri kulal kod arjar pusan bat habakren sikilar thai khubor uba barnabas maring ulai thu batang hadien katu ka nisngi bakilalai ban bu jing ujor UDC ulapha no da ka magister ban jurip ya ka ni ka jinge kabala mat da ki pai ba ulong ba ya ka kai phot on sa pentep hadien badap ban bisar pnya da deputy commissioner Shushu ulo ongru bagi pai ba ki community bakin yo ikakai phot bat ka jing bisar ka bahok ha ka bai de bat ka ni ka kam bat ha ka ju ka por balada ki pai ba ki muhun ye kakai phot ka ba kin yo na ka office UDC ki manse bakin nang peteng ban ye khun teng e ban pin yo ya la ka hong hadin bangi la lekbu kum tu ka komplain hapo office jong DC nongpo te nakaliang DC il apha la induce ya tu ka komplain jongi ban le inquiry ya iwe additional DC jong ka Riboy te menta kasni ar khundai tarik kila uban visit kila un jungo sa kajaka kaba ki pantry kat kum kaba people hak tu ka report jong RTI te nakaliang ki DC kila awan rengkat lai songut bat kumju ro napo Soil and Water Conservation Department ru kita poilang te kila visit spot chapo site jaka ba ki pantry ka tu ko project te ngi karmen ba lang ba ka jing simkhia jong EDC ka jing pha bat jong i banwan inquiry kumne kin sale ya ka ba day hok bat ya ka ba bhae bat ya ka ba shai ba kin long kin inquiry hak ba long ki bade hok ban yo ya scheme kemut ai ken yo ya kata ka jinmentoi ka bakide ban yo te ngi karmen ba nakaliang dosi unsa simkhia shu kumno ban dang le ka ek ban kam bat nakaliang jungi kum ki nong snong baro ni shania ngi karmen ba ngi yo jing bisar ka bahok bat ki briu jungi ro kin yo ka jinmentoi kat kum kadon kajing bambek kat kum ka report ka ba hadin bangila submit ka complain hapo DC office rengkat katu ka report jong ka RTI report kadon ka jing ai biang ka wei ka report pa napo ka department jong ka soil and water conservation sapo office jong DC te hakata ka report kalong ka ba ngim snohun kalong ba kaya pair na ka report jong ka RTI baki ai napo ka department jong soil and water conservation hi kalong kai pair ka don ka ba kila convert na ka kerteng jong ki ba don hakalis hak report jong ka RTI ru kila change sakwe pat kibriu te katangi don katangi la bu ji komplain la jong pat tingi karmen ba EDC insa simkhia halor ganero hakano karukom ki dek sigi don kita ki guideline ne ki rule ki bakila ban le komta te ngangit manakalang UDC kinsa page ka ikabadi bende ni don hi ka jihon bat ni smo tenat ru ba i lawan dala de hi ni additional DC jongi bat ila lek ru haman ki jaka kiba don handai dang don ka to ka ne ngam lada le se ikarmen ba in visit habro ki jaka bat nga smohun ba ila poi haman ki jaka janman baro ila poi te ngi karmen ba ka ka report ka bi insa bu bat insa panmi le se kan long ka jihun ru nam ta baro ki pai nong snong bat ki ba don kerten hak ni gaski hadin ka inquiry le jong kami ka jingwan inquiry na po DC office hadin ba kila panmi ka report lada ka don ka jingbam sohun na kadang ki ba na kadang jungi iman se ban sim de ko kisan jamro ban wat de ko ki tempi kumno ban jaj uba jarmel makri uba don ya ka kerteng ha ka te ka scheme ulong ba le si ka de ka jingle jong rang ba snong namar bo umsem layalam ki nong tre sarkar ki ba wan jurep siki jaka ki bomsem pat sedang kakam rei la shulej ban pen i tang ya ki jaka ki balas sedang ban pen tre ya ka te ka scheme
Namar hak ati ala de complete ke kam. Ini Ati ala de apa cing kita ni kan. long hapor RTI ke kani kalau dia beradab deh. Ati ala de apa. Complete Bronson Section Martina. Ini di nala deh. Idong yo kan ka skim ka department baka sukar ka ai. Ni la ya up stay bro cisngi. De kita gi bor jong ka an gi bowan man yurip man ta kasngi bon pitch fil nrekim klemwan hak jika jongi. Di kata ka skim ka ba katkum ka jing jo jing tip jongi ba kata ka jaka jongar ul ai kertian hawai. Hau ba toy maring. De katkum insyak mengelap ngiro kene ka skim ka department ka ba poi manta ngiro ngimtip ha ka banangkong te naduk bapa ko tu ka RTI te la mi ka kertang jungi tengi lay up baro sising namar ki ong yawan dasing reki klem yawan penpa nak benta jong ka jing up jungi stay baro sising mahanta la poi hadu kat no bajie chu la poi cha ar bajie duna tengi la thak ni up stay jaka ban kinwan sta cha jaka ban pentre boklem pentre kilit chawai kat kum jing perkat chunga imat ba de naka jing le jong mak chnong namar ba uyalam sata ke jika gi beladep tre sa jika gi mempetre uklem yalam insya kat kum gin insya la de benwan sti tang Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.